Apa yang subhai fi Baroh akan ke por, akan ke channel jong ke Potternet. But ai go play bang yok ban ai biang epi ke khubor step akan ke sngi ke bamenta. But ngai kwa ban kran fi na ke tien ke jong play ba kan ke long ke jing shisha. Ba ngai kwa ban pen pau fi ke ne ke wei. Ba ke ba ke tien ke jong play ke thu em ka long bet ba ke ba ke tien jong play ka pen em ka long ru te kum ta yang i. Tadi ta kan ke por ke bamenta ngai kwa an puli ke ne ke wei ke benta. Bagada ke bentai ke bangi la jios ngoba ke gospel ke kum Matius ke lenong ke basau ke khot ke baning kong ter ke ongum ni. Onda kum ta la lam no eu Jisu da men sim shak ri klau ba on yo pen shoy u da usaitan. Ti onda la sha jingit sabu sngi ba sabu miet hadin ke tau la thangan tia ba uta unong pen shoy ula wan ha u ula ong la da melong ukunu blay to hukum yini ki mau bakin long pu. Kani ke jisha ba la da fi pet ke khtin ke jong blay phimi i yau soitan bu wan direct ne bu wan persha yau Jisu henry ngi i ni ba u soitan wan persha yau Jisu uda wan daladehi ban ben shoy yau Jisu ka dei ha ka por ka ba Jisu umut ban sedang ni ke jing shakri bagi i hang ni ba u soitan wan direct dalade ban pen shoy yau Jisu ngim yu i shwai kata ngim i ru hadin jo kata deng yu i hang ni ba usoi tan daladi wan ban pen shoy yau Jisu but wan daladi banyak keren kani kalong ka jing shisha ba shwabu Jisu sedang ni ke shakri mnani ai rei menta pat ha ka ba mut man sedang no menta ken wan pa usoi tan ba dadin nang ta ngi ba hadin nang ta ngim i shu ba wan direct daladi Gababal ki thu ingi yang ni ka ong ka khot ba khat wei yang ni ka no sa ru khat wei ka ong haba kum tau soitan ula i no yu hakmi ru ki angel kilewan bat kila shakri u ni i bo soitan ula i bagi pe we gospel Lukas lik ong bo ula i no shipor ka babut ula i shipor andre u klam islam wan biang tang ba ha ka bible ni i ba u soitan ni wan direct wan man kran bit persha yu Jisu ban wan mi pa wi daladi kani ha ka por shwa bu sedang ya kani ka jing shakri kani ka jing shisha am lada phim pat shakri u blay am usaitan nei ong num wan ta dalade kamu kita ki jing shem ke jok pi kam da long ka ba ado ka ta ka Shillong bai kum to molo mala lani ka Shillong bai kum ta teng teng phim i bhai ro ye kata andre lada pila rai shisha ba fin bot yau Jisu ba la pila rai shisha ban shakri u try u nong penem jing yu Jesus Christ ba la pi ong ngan le ba ngan long na ka ban tau try dei hang ta ba soitan wan mi pa we dalade ha ka jing im ge jong fi teli be un wan ban pa tadei ta fi ji i bet ye ki jing e ki ba wan pa be teng kran ya khamat jong fi ki jing le ki jing pen shoi ki ba bon Kalau Bantei mo da ka jing pen shoy kalau ban wan ra ru se wan ra ru da ki jing e ka jing im ke jong phi ya ka ba usaitan da lele ru utip ya ka ne ka wei balada pi pi yeng ban shakri utip ya ka ne ka wei ba un sa do nong tadeng ta un persyang bit ban pen shong no ya pi un persyang ban pen hap no ya pi na ka jing un persyang ban pen arta tin ya pi un persyang ya pi ban kedat no ya ka jing mut jong pi shani shatai Haga jaka ban mani ublay kapoy ban man siya ka mani soitan. Tadeng tangi ibo soitan o kwa bibo Jisurun mani u uterwa de gi eke jong ni ka pertay bagata de ka jing shisha ba u Jisu shwabun sedang gi shakri u ya kendo yo soitan. Tadeng ta don pring jong finga kwa ban aimen sim ni ka por ka momenta bala da fi kwa shisha ban shakri u try compare lalu soitan wan ban pau daladi wan ban pen shoy daladi wan ban pen imai afi ne ban pen trim ya fi ne ka kwa badong ya fi tip ya ne ka wai u soitan u dei u sing u bakr ho u syukur ho henry dan bor shu ban le don bor ka ji im ka jong fi ula ban shu pen mai fi ne ban pen su trim ya fi ne pen i kita ki ai mo ki ba Teng ki ba pen he kli pi hynrei ko ha banong pi kanam la da lele ro ba ka bor ki soitan kan job ye pi kata kan ke jing shisha bang ko ban ai men sim ye pi la fi ong an bot shisha u try ngan shagri try dei ta ko ngi ju rai to ke jing rai ngala kut jing mut ban bot yu Jisu nganam pai dien tadei ta ai ki jing e kin wan ki jing le kin wan
Oh, ki banwan na kamon na kadiang kila banwan na bar, kam tame kila banwan na po aro. Makababal ka kren shai kata ba kinong shun kinom na bar, na kam tame kinong na yeng ke jong pi. Re ba pi pi ai ne ban shakri u try. Vi ai ne ban bot u jisu. Wat kita ki ban yeng jong pi ru kin diang ya u jisu. Tading ta baboni le sema ngila tip syapang u jisu tang ki babon pat kim pat mat u jisu tading ta wa pi wa mat u try pa pi bala syam de la de ya kata jing ba ke jing bang ke jong u pat mata ka jing im ke jong fi kala akla sedang ban syakri u blai ang syaitan on wan bit de la de ban khang ya kata jing tumu ke jong pi ban khang ya kata ka jing anut ke jong pi un persyang melon ra de kini kitai ban pen shoy pi de kumni de kumtai ne kwa banong fi kan ke sngi yang scam adu ka bakot mar ka babel ko ngi kata kapuli hak ne ngi na u marcos khatlai ka ong ber ki breu baro kin shun ye pi na ka banta ka kerteng jonga ne jar u banda yaine ha banda kot utaken u ban laim u jisu le dap ong lupai kata be ki breu baro kin shun yangi na ka banta ka kerteng ke jong u Kishon yu jisu tak kadau kishon lang yangi. Namtip balai kishon yu jisu, namtip balai ki isi yu. Tangba kapertai kishon yu jisu. Mano kishon yu jisu mdai kapertai mdai ki breu. Mdai de uksut uba shon yu jisu. Bagi ki breu ki mampat pediang yu tra, kita ki breu ki mampat yo shisai kata ka jing syam daladi. Ki don bi ka jinglong kapau syaitan utap aki. Ban isi u jisu ban isi ru ya ite ki breu ki jong jisu tadeng tau jisu la de thulu pang ni ong ban ki breu baro kin shu ni pi na kam ta ka kerteng jong an rejar u ban da yaine a banda kot utaken u ban la im tadeng ta compare la shu ni fi du ksoi la shu ni fi du shaitan la shu ni fi du bomman la shu ni sha ya pi ken di ki breu mo ki ba dan men sem bomman hendai la pi pi ai ne naga manta u jisu la da pi pi ai ne hakata ka jing shakri ki jong pi u jisu pen yo like him tadi na kwa banong fi ke sni ke manta pa pila ban ne ke ta ki ai baro do ta ba pen shai bore fi bang kwa an pule ki sing jong bleng ni ka por ko ong kom ne na pule ke ni ka por na sti ban kong u yones ke ni ke nong ga ba san ke ni ke khot ka ba lai ba ka ba sao ko ong kom ni Ong namar kani kalong ka jing it yu blay bagi da sumar ya kita ki hukum jogu bagi kita ki hukum jogu kimlong ki bakhya na ba ke baro ya ka balakha no blay ka job no thiau ya ka prthai ti kani kalong kata ka jing job ka bala job no thiau ya ka prthai ka jing et jamiken dei da tin jo blay ka ong ya kani ka khot basa ko ong na ba ke baro ka balakha no blay ka job no thiau ya ka prthai ya pi balak hano blay pi job not thiau ka prthai tigini ka long ka jing job ka ba job not thiau ka prthai kata ka jinget jong pi ken tading ta fila don ka jinget au try wadam nget kulmar ya jing peni ka jong syaitan namar kata ka jing peni ka jong syaitan kam dei ka ba shisha ka dei tang ka ba shibet ba dei tang ka ba shipang kan ja kan dam no mar kata ka ba mi ken ka long ka ba shisha tading ta ka ban ai men sim fi ni singi mamta la pi mut ban shakri utrai tip ban kre lopai ka ni bu syaitan un wan ni daladi ban ye le persha ya pi ban yen persha ya pi pim de ban shipti pi de ban don ka jinget ki ba pi ngai ka kum ka tin ka jong blai pi pan kam ni ka tin ka jong blai ka bu jisu panon kam tading ta syaitan hi kum ta hi kita ke jing pun shoy ju baro ki do ki dam ula sharem no hi namar ba ni it utrai ka babel ka on kita da baro ki balakano blay ki job thiau ka prthai kani ka long ka jing job ka ba job no thiau ka prthai ka jing net chong iken wei ba job no thiau ka prthai tang uta ken uba net u jisu ulong ukono blay wei ba job dei tang uba net au jisu ba ulong ukono blay tading ta ni ka por ka mta kwa ba don fila net au jisu pila don lupa haga liang jong unong job abang ipule ka tin jong blay no ka gospel jong yones kini long ba khat riu ko ong kum ni khin ke jong blai ko ong kini ke khot ka balai pulai ko ong kum ni ko ong ngala kren ni kini ki ru api ba pin yo ka jing suk hanga ha ka ka prthai pin yo ka jin jar henry to long shlur pi ngala job ya ka prthai apa ngira na ri prthai
Itip usoitan, ono mai suk ingi, unwan baik nang ni nang tai, mengong bi shakri ublai kam dei ke besuk, bi shakri ublai ke bon ki jing tang ba bi eat you try bi shakri ublai, yo e ke jing job, but ye kata ke jing suk de, apdeng jong kita ke jing Tading tahang ni kong, hynrei tolong shlur pi, nga ngala job ye kata ke perthai. Try wongi, long shlur. Mau try jisu le job ye ke perthai. Tading tahang ko barang fi ke singi ke bamta. Logat belong jagat baja. Wanum syek tiang. Ya perang syakri be utrai. Wanum long merau ki bre ong khtin ke jong blai. Itu ai be pin long ki merau ki jong kris. Long ki merau jong kris ki ba kongo ya ke ai ke ba u kris u ong ya pi. Ya ke ai ke u pa ya pi. Ya ke ai ke bu hikai ya pi. Kongo ya kata. Ini dua yang ke por ke mata. Try ngai ngo ime ko pai ni ke por ka ba kodor ya ka ba ngayo ban hikai ya khtin ke jong me shik ni kon. Ni tip ko konat shabang ni yeng, shabang in stang ke jing shakri kan don be jing pentot ke jing puwit nang ni nang tai ngi tip ko konat mau to long shlur marnga job ya ka perthai. Try memang try ublay wala job ya ke jing persoi borman soitan wala ke jing yap la job te try. Ngitip ko na bu soitan wan man yang persya ya me mala job te ka ktien ko try. Mala penon kami ka ktien ka balong ka white lam. Sisa ka ba kham na pru ka white lam ar yang serti. Ka ktien ka balong white lam jong mensim. Ai go ime ko pa ni kon jo mer ko try. Aba kilarai ban but ime kilarai ban shakri ime ko try. Kin long bi kinong job blay man la ka sni. Kinam snap ye ka jing pen snow ka jong soitan ne kinam nget ka jing pen i ka jong soitan. Mga dua ka ka sni ka bamanta. Pinlong kinong job, pinlong kinong shlur kinong try jisu. Ngadway nga deker ku pinyat, nagabor siya kapwa, nagajingat, nagaburam, siya kaburam, nagajing job, siya kajing job. Hagerteng u jisu ngadway nga deker ku na ifi. Amen, but amen. Try nager ku ifi, insa isyam yang la siya kasmi. Blay kajing sok lo nakat ifi. Ku blay shibun, rafin pa subscribe na channel, subscribe, pinaban share ni video, try un aibor ifi. Un kakur ifi. Teng jisu, amen.